khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng Meghalaya People United Front, MPUF, East Jaintia Hills District, mynta ka sngi ka 3 tarik bnai Jymmang, ha ka jingleit jurip jong ka ïa ka Ïew Lad Rymbai kaba don ha East Jaintia Hills District, hapoh ka jingïalam u President u Ma Kyrshan Blah, ka la lap ba bun ki paidbah, khamtam ki nongshong ïew, kim shym la bud ryntih ïa ka aiñ katkum ka jingpyntha jong u DC. Khamtam ha kane ka jingwan lynshop biang jong une u khñiang jingpang Covid-19, wat hapdeng ki jingkiew kiba ïoh ïa une u khñiang jingpang hapoh ka jylla. Bad ka seng ka la lap ruh ba bun ki dukan ki plie beit kumba ju plie. Kam shym la long kumba u DC u la bthah ban plie tang kito ki dukan marba mardih. Bad ki khlem bud ryntih ruh ïa ki protocol jong ka sorkar ban deng ïa ka mask ban ïa jngai iwei na iwei pat. U Ma Kyrshan Blah, uba long President jong ka seng, u la kyntu ïa u DC, khamtam ïa ki staff jong u, ba kin leit phah khang khyrdep noh ïa kito ki dukan ki bym donkam, bad ban bthah ruh ïa kito ki dukan kiba plie ba kin bud ryntih ïa ka aiñ jong ka sorkar, khnang ban lait na ka jingsaphriang jong une u khñiang jingpang uba la sar kylleng ka ri, khamtam hapoh ri India, la sakhi ba bun bah ki mynsiem briew ki la duh noh. U la ong ruh, lada kito ki dukan kim sngap ïa ka jingbthah jong u DC, ka seng kan leit khang hi ïa kito ki dukan ki bym ïoh jingbit ban plie ban lait na ka jingïabit une u khñiang jingpang hapoh ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Na liang jong ngi ka Meghalaya People United Front, East Jaintia Hills District, MPUF, ngi mynta ka sngi ngi la wan jurip sha hapoh shnong Lad Rymbai ne, ha thaiñ ba ka ïew ba heh bah. Ngi ïohi sha u DC u bthah ba kino kino dukan dei ban khang kham plie, khamtam tang ki dukan marba mardih kiba ai khaw, kiba ai khaw ration. Hynrei ngi ïohi kim bud sha ïa kata ka aiñ, ïa kata ka rule, ïa kata ka protocol ba ki paidbah hangne hapoh East Jaintia ki pat sngewthuh sha kumno uto u khñiang jingpang u bit, kumno u dei ne um dei, hynrei ki mynta ki ong bym dei uto u coronavirus. Na liang jong nga, na liang jong ngi ka seng ngi kyrpad paidbah, une u jingpang dei uba ktah bha khamtam ïa ka mynsiem briew, u lah ban shim ban thad ïa ka jingim. Te na liang DC u la bthah ba kin khang ïa ki dukan, hynrei kin plie kyrpang tang ki donkam, hynrei ngi ïohi sha ki dukan bun bah ki plie, ka ïew ruh ka heh bah ka ïew hangne, u briew paidbah ruh um kheiñ snet tang khyndiat ïa kata ka protocol ba phah DC ban deng ki mask, ban jngai iwei iwei, hynrei ki kyllum lang ba khoit kawei ka ïew. Te ngi na liang ka seng ngi kyntu DC ban bthah khamtam, bthah biang shuh shisien khamtam ïa ki kam shnong, ki secretary shnong, ki rangbah shnong, ki shnong pher pher, ba kin ïatrei lang, ba kin shim khia lang, ba kin bud, ba kin leit pahara khamtam ïa kine ki dukan, ba ki paidbah kim patiaw ei ei. Ngi na liang ka seng ngi kyrpad ïa ki paidbah, to bud ïa kane ka rule ka aiñ ba la pynmih u DC, u Deputy Commissioner jong East Jaintia, ba phin pynjngai iwei iwei. Ki dukan ruh dei ban plie kyrpang tang ki donkam eh, khamtam ki marba mardih. Hynrei hangne hapoh East Jaintia ngi baroh ki dukan ki plie lut, naduh ki dukan sha, naduh ki hotel bapher bapher ki plie, kim bud re. Hynrei ki ong ka ïew shisien shi taïew kan long. Hynrei hangne hapoh East Jaintia kam don kata, ki plie beit namar bym don ba peit, ba pyrman khamtam ki dukan. Ngi na liang ka seng ngi leit bud da jingthoh ïa u DC, ngin dawa ruh ba dei ban pyntreikam ïa kane ka aiñ kumba la bthah u DC ba ïa ki paidbah ban shim khia khamtam ïa ka koit ka khiah. Ngi na liang ka seng ngin bud dien shuh, da kim leh ei, da kim leh ei ei ïa ki paidbah. Ngi na liang ka seng ngim banse kine ki dukan, ngin leit khang hi da lade kiba la bthah u DC ban peit kumno ban leh ki dukan ba kim dei kyrpang ban plie, khamtam ban pynuna khamtam ïa kane ka jingpang corona ba mynta la sar bah. Ngi sha ngi sheptieng ïa u jingpang corona Covid-19 namar u thad ïa ka jingim ki paidbah ba lui lui. Khamtam bun bah kiba la ïap na une u jingpang. Te nga dang kyrpad khamtam ïa u DC ban ïatrei, ban bthah lem, ban bthah ïa ki paidbah ba kin, ban bud ïa ka aiñ, ïa kata ka rule sha kumno ban duna khamtam ïa kane ka ïew ka ngat.